Shubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing CM ulong badangla ban syakhot ki MDC expire nek balakut por ki badang trikam ban ya uba adan embassy moit u President Bamenta ka Voice of the People Party ubalalong MDC teng ubalahyar shukino shiteng por uba penyat ulapen pau ya kani habe kren bet kinong thok khobor halor ka jingsha keno hakini kisngi baki MDC menta kidai ki balakut kapor Henry la shupen jalan jubor da ka sarkar jela uba penyat ulaong ban penlong ya ke election kadai ke bala penyat da ka sarkar jela Henry ulapen pau ke jing ngolingo ba uba adan hakapor ba ulong MDC ulahyar shukino kat haduk baka council ka hak penlut pisa haduk laiklur ban penlong election haki constituency bahyar shuki ki MDC ki babat lang ya ke MLA haki duki senam baladam Pura kiri segi sedang juga uba adan magini MDC entah lagi ba expire di merpura kut por tiga reaction ngam don ni ai ban kan tho yaki nong ilam bom don ching kle dan ki MLA bom don ching kle pi kajing penjalan por yaka samoi trikam jongka ki HDC bad HDC kadon la kanong rim kata kanong rim naduk meningkong kalong banwan ra kajing bit jingbiang hakabide kajing bunpat leniki area ki jaka habide ki constituency ki baladon pa arbu kandai tali don ke jing ur jing nam namar bakadon ke jing ya pensngau naki babun ki jaka naki shnong te kadai ka kamram jongi ki badan haga pabat ya ulakam sensyar ban sengap kita hadin bangila sengap la constitute ya ka delimitation committee but ka delimitation committee kala ya keleng sodong jongi ni jaka balaka kala ai ka report but kum ki MDC baro kum ki executive committee ngila terwai ka ni ka report akmat ka yen Henry namar bampat dan ka jingbit jingbiang sidang don jingduna la pha no syaka select committee hadin kata ka select committee tang hadin baladap ban IT naka yen hi jongka council hapo si benai kala pendap ia ka exercise ke jongka ban penbek renti hoi ke jing penbek nginam la ban ong ban biang si spa unjula hi Henry let's say kababon kala biang de namar takadaw la place lawan ra hapo ka house junction haka special session but naka yeng hi ngila menjuri kani di ka way kanong rim ka bala penjalan kani ka election kanika samoi trikam jongka ke HDC JHDC Henry benai but menta ubenai September unailar kan kut santarik ka samoi trikam jungi kabumut lashisngi te nakaliang jungi la deplut hikam but ngiru ngi lapan kre ek election te Henry ngi suthu ka election kamdei haka benta jungi bangin ngin penlong dalade yahlade Henry ngi suthu ka election ka haka DCA department haka state government ban penlong ek election jungi district council apo Meghalaya te ka rule ka sya ba extend lenin penjalan biang ka samoi trikam lada dan kadaw te kat kum ga jingi hi jonga shimet lenin kum CM jong HDC kadaw ba ban penjalan biang ka samoi trikam kalong ban pen kre ya ka election process mentah hap penbiang hap notify ya ki electoral rule hap le ka revision hap le nadong syadong habide ki electoral rule namar ka district council election ka ipher na ka MLA election nimla ban shim ya ka electoral rule jom ka MLA le ka MP haman ki constituency te namar ta kadaw ka don ka election process ka ban shimpor but on tang kata lese ban hap penbit penbiang sikibabun ki ba lese ba ka state government ka suthu bahkan ni ka jing penjalan samenta kadai nam taban pen kre election tengi ni la long ki blak kre ni lai lum meeting baro ki MDC la pen tip kata but shen the singing up ya ka rai jong sarkar anu kan pen election te habai dei pat ba ka jing kenno jong president jong VP ba ni ki MDC ni dei ki ta ki expiry MDC ne don ru bala pen kam na ki la long ku ta ki dawai expiry ma ngang ong dangla mengi ki MDC expiry ki badang trikam ki badang snaan ki badang thawaan bat ki badang persyang bentrei hadis council nam tajing mentoi pai ba ban ya utu MLA ne MDC
bom su thu eka bor ki kitiar la jong chitang samai ru resign nakakam te dangla expiry MDC ne dangla MDC uba resign ya kakam nama ka jing resign jong kitu ki MDC tu kapor kenang bakin tip ki pai ba kalong ka jingdu nong ka bakraw ya ka council tang na menta ka tu election by election happen tulut kum balai klur duna la netam ka pisa ka council but kani ka jing pelut ka bamde jing shaban pelut nam ta election nrei namar ba kim dan jing ki khlie nama kim dan jing suthu ya ka an kila shu resign mala klem da tim klem da don ke jing suthu ka bajana bat kala penong ke jing du nong ka bakraw te ka jing don jongi menta ban penjalan samoi terekam ru nga so ba de halor ka nong rim den ngim so i hi kata henry ke ika kamram bala ben shet hangi ban trei ngin trei la ka kam te nga skwa ban ong kum ne ben kentho kala ya ka jingkret jong u president jong ka VPP ba nai long kum tu clown hasarkas uba shupen thap khti ya kibreo shupen kemen ya kibreo shupen khi shnong shupen kulmar shnong habakut dan so uba bah akin sakali menta uso ayu ba kini ki MLA jong VPP kilawan ra constituency but kila no senyang ya ka jat bendeu jungi uso hi jongki detang ka jing penkul masno bat ka jing pen pher jat bendeu ka jing wan ra ka jing isi para beriu menta hadu ba mlong shu ban ekran kibriu la shu isi ikinong ilam nyam la isi yaki nong ilam shnong la isi economic khman ka bampat juja ha ka history jong ka jat bendeu khasi ki jungi but katu ka jing hikai haki balang kristan ban ye e para beriu ban ye shi jat shikong shishnong shithao keladu no mas nuan ke VPP menta keladu no kibriu sedang banyak kentho kumni kumtai kabampat juja hari khasi te bishara di mapi ki pai ba ke e kabaki kila le nam ta jungi te nga ngaso ba ninim singap te ki longkum ki clown hapo circus ban shupen sum bahai kibriu ban ya pen kulmar kishnong habakut mundani ai